ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi Ban Yoshna yak yeng mani ka patmai kabalang Presbyterian nongra haka khatsau trek unopra arjar arpsau kala pelong yak football match kam food fest hamadan yeleka jong ka shnong nongra yak bala play perda da chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings em uba longru UMDC jong ka than ringkat ka jiadon lang jong urang ba shnong uba DR Lenra u pastor badondor lingdo bat upro pastor uje linshang Uba penyan ula ajing ru ya kabalang Presbyterian nongra kabalala ban pelong ya kenika program na kabenta ban penmi pisa kanang ban penurlong ya gijing tumu babaha jong kabalang. Ha kenika si uba penyan ula IT ru ya kasong jingarap sya kabalang kum ka jingno senyang ha ka jing pelong ya ka jing lekai football bat food fest bat ula ongru shen unsay kendu ya ginongelam jong kabalang ban ya keren halor ki jing don kam ki babun ki badang day ban pelot. Tekum kadak jong ka jing simentalang bat la ka jong ka balang ka jong yang ni nongra ni la penlong ye ni program ka pagerpang ka banyala akhir tanya ka football match kam food fest bat ki jing ni baro na ka benta ka ni ka program kan det na ka benta ka fun jong ka balang na ka benta bante ye ki mani kisi ki por jing ni baro ki banyala dat ban pendap kan ko pa ki jing em ka jong ni bat kum ni kan ko try ni long ha ka ni ka step jong ni smi kum ki khon ki jong me kan ko try ni yo ban lom lang ni ka por ashwa bangin sedang ni ka ni ka program ka food fest kam football match jong news nam arja apusal jong ka jing sing samla balang Presbyterian nongra yuan khmat jong me kan ko try ba men kit khu ki ni ki jing pen kre ka jong ni baro kan ko pa na do ki jing bam ki jing di ki bangila pen kre kan ko pa ba ha ka football match ka bangin spelong kan ko pa ba ke baro ka bangin la pen kre kan long ka ki hona khmat ki ket ki jing isne ga jong me kit khu ki jing ki kam ki jong ka jing sing samla bade ban pendak kan ko pa ba ha mini kit khu ki kan ko pa kanang ba kin la ban na betulan ki kam ki jong me ka program kum ka ni ka program ka bangi kum sing samla ni pelong na ka wi snam sui pat te hagen ni snam bu iyo e ni sni ban pelong ye ni program ka ni program kalong kumtu kumbai chairman jungi samla ila mai phang ba nak benta ban pelong ya ni program nak benta ban penbi fon nak benta ban te ye yang mani jongi hang ni kum tai kum bagalong Hindiat kum ka jingtip ila sedang ban te ye ni yang mani nadu arhaja khandri aja khandri ila sedang ban te ka bat hadu kini kesnem kadang long kumte kum bakalong yang palam pendan kadau baro kalong ba kejingut ke lebun ba duna kejingdi bisa nagaliang jungi kum ka balang nadu ji sing the ji sing somlang pelong ye kini ki program nagum taban yo ai kadan ai sia kontraktor buat menteri yang kini ni ya kini ko poru idon ya kini kita kum ke ci semla to bala pendai ya kini ko program football match kom fest mani ta kade ba khai kale iri ko bahe ba bi tanan pak ingat skem ke jing lut ko babon te na kaliang ki nong trei kam balang te ngatrai pi hapnya tri sistem bahamo ban yo pendep te ki mani ndai ko bai pat ngatrai pi sukumen du ba nakaliang ka sang samla ba nakaliang ki seng long kemi kilak loy ban yasno lang ban rengkat lang ban pi akaba ban rapat pendai ban pendep ye kata ki mani ke bahe ba ke bai tanat te kadai ke jing tai lang kumi
bat ngangek selami bakate ki mani sang lanu nya yo ban ker kuno ye chairman jongka chairman jongka jinseng samla ban pediang ini donation na kamta ni kesngi bat ngin sei kendu langpat ba kabalang hakoi kesngi bat se shua Christmas na hadin Christmas te kuble shibon ipi baro te hakini ko se hisin pat di sokren ye kabanyo ban lang bat kabalang Presbyterian Nongra kamtam ke jinseng samla jong kabalang agaban kre ye kenika football match bat ka food fest ani kapur dan yo ban cup yo ni ribbon aga jingdan lang jadi pastor kita men masan dirang bak shnong dirang bak balang bat ki para banget ya kapa yo ban cup yo ni ribbon kum kadak ka jing play ya kenika program hakini sini